Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kin hilong ki khubor bamta kasni. Ki pulit jong ka shillong traffic police ha ka jing peteng ban pelong ya ka jing khanra ya ki kali bat thuk thuk bat kilalap bakiladon drius pa prap saungut ki balapen khen ya ka an. Ya kani ka jingkmi bnya lasdang nadu ka arfu artering haduh ka arfu pratrik uyayong ba lapelong ya kani da ka jingtmu ban pentikna ba kandon ka jingsngan ya ki surong bat bante lakam ya ki nongniah akali bat thuk thuk ki ba pen khen an. Ha kini kisngi palat ndrius pa prap saungut ki lapen khen ya ki kandon an ha kapor ba kinya ya ki kali ka ba kenthup ya ka jingnya bu an ka jingpen wandur thamai ya ki exhaust pipe bat ki wei bat ka jingdan kuna kabla yo lum kalong ndriu lang nyo phupra hajar lapen pa usp jong ka east khas hills uri tu raj ravi ulapen tibru ba ka ne ka jingkhenra ba jingkhmi bnya kan yai beteng na ka benta ka jingpha ba jingsngan ha ki surang ula kentu ya baro ki nong shong shnong bakin ker na ka jingnya khlem akor ya ki kali bat thuk thuk bat bakin but renti ya ki kendon an ula pentip ru bagani ka jing khanra bat jing khmi bnya kan yai beteng na ka benta ka jing bha bat jing shngan ha ki surang